period of uncertainty, we would like to say thank you to all our frontline workers who leave their homes every day so that we can stay safe in ours. We are proud of each and every one of you who go above and beyond to carry out your duties, for keeping us healthy, for keeping us safe. Because of you, we are hopeful for the future. Because of you, there is light at the end of the tunnel. We don't have enough words to express our gratitude for your sacrifices. We can only acknowledge it and say thank you. National Health Mission, Government of Meghalaya. Kublai shibon yapi baro kibala platform kanang hakanika janmit panya don lang don ringkat batni hakanika jingya peliu jingmut kaba lingkot bat kabangila ai kerteng ka klam kaniam bat ka jingya da te kanika jingya kren kamdai halor ka medical science nrei ka wan naka yit khmi jong kaniam te ngadai ba kit sang pliang bat ngadai nong penya ya kanika jingya kren hakanika sni bat kabangi pet yakini ki snem bat ki bnai ki bula let ka jingwan linchop jong ka klam covid khat khandai kala pun khuslai bat kala penting kala pen smith yakin nong song snong la hakanika jla jongi bat kari borok away te ka jingdon jong ni ka klam kala kta ya ka kot ka khia ka puli ka puthi ka roi ka par bat kala kta iki benta baro jong ka jingim jongi bat ru ya ka jinget jongi te habrenga nika jingdu jingkermen kaba kanika khlam kawanra kanika saw ka siang kadon pat ka jingkermen lingba ki lat jingeda kum ka mas ki sut yada ni ki PPE ki sabon ni ki sanitizer bat ki tika te kanika ka jinge phliu jingmot halor ki kita ki lat jingeda ki bhatam ki bangi kum ki nong song snong bat yangi kum ka jat bun riu ka banget hauble te habangi pet ya ki jingtho bat habangi pet iki number ni pet ba menta kasni kidon kumba kidon san pusaw hajar haspa hinyo pusan tili ki case ki ba layo ka jingpen khia ki breu ti kadon ka jingkermen hangta tenrei habangi pet pade sha ka jingyap jung ki breu kala palat ya ka si hajar kharsaw tili ki case ki bedai bat ka jingyap ti kani kapin pisa bat kapin ling ai ni bat ka igaba kwa ban ong hang niru hak arpu lai tarik Julai naki arpu wengut ki balado ai laga jingim khat khandai ngut ki dai ki bampat shim layo ni ki bampat shim ya ketika ti nganu muslim henrei ngan pai syakini ki panelis ki jongi bani shim benta ki dai ki breu ki balawan chakmat ki dai ki breu ki riu perkhat bat ki nongyalam niam ngidon bat ngi ya Father Richard Majau Vicar General jong ka Shillong Archdiocese kulishbun padar ke jing platform jong pi ideu briu balangam bah ha kanika jing sngthu ya ka khlam bat ka ka jing sngthu pat jong niam te ngidon ru ya Reverend Dr. BJS Emle ibadai principal barim jong John Roberts Theological Seminary Mauklot menta imdon bangi hangni henrei katuk ni minute in sawan ban yesno tilang bangi but ngidon ru ya sister Judith Shadap badai director jong ka Women for Integrated Sustainable Empowerment te hagaji kren but sister ngasutu bangani ka Women for Integrated Sustainable Empowerment kadai wise ni idei brief shisai balong very wise ibanang bat ba syampang te kulishbun sister pila plat kapor jongpi te nisngo shnga niru haru kata-kata bagudan ban ni pada irangba PD nongrum iba ngi jukhat iba bobo ti ide general secretary jongka sengkhasi kme
But ideiru urang ba sinong jong kadorbar sinong jayaw siap. Kulish won babu nga ni ada paramorjan wala ka don ka jinga per haka dorbar sinong then ring nga sukan ba ngismo singan ba don ki riu shampang ko mapi bangin ya perkhat lem ya ka ba kita kilat jinga da ki ba ngila ban sim. Di ngar kwa ruban ong ba hakani ka por lada ka jingkeli kadai ya iwe panelis lada pidan ban benrap padai ya kata ka jingkeli ban ong ini perkat yang ini perkat lang kanang ba kan kam sutenan di mentangan sedang no hi bad ka ngakwa hakani ka por ban sedang di padar majau nomor ko mga ong mene ide ibriu ba let keleng dari kasi ba dinas mutu ba ia kan pang ke parar kumba kalong menta parar ka ka jingsngo pila lech ki than nong gondong hasor bat kum ta ter ka jingsngo pat ka jingsngo thu jong ki banget halor ka klam bat ki lat jingyada kumba kalong menta Padahal ngatry pihak ban mute you unmute you to mic. Ku boleh bakit nga klet ban unmute you mic. Ku boleh sibon na kabenta kini ke janit nang tai ki panelist ki beran hakini ke por ku boleh sibon menginyo banyak peliu jumat ia kini ke kam ke bakong san ha hakini ke imlang salang ke belakta ia ke bertahi berakuai. Kuma bila keli ke jing sngo jong ki brieu halor jong kini ke jingja. Kuma pila mai phang mapi nalu ke bastangi li ya kini ki statistics ki ba bangi hang ni poka state ke jongi kamtam hang ni po east kas hills kini ki statistics ni ki numbers jong ki breu ki ba shitom ki breu ki ba klat kamtam kedai ke ba ima hadu kata-kata but nang tapat habangi pai shaki breu ki ba dan hala gejong gejing sngo gejong ki kumbalong mentahi hasar hanong kendong rukumju kadang kita kebaya kibriu kidan kibriu ki bom ngidan kam ban banyadai la dia kidan kibriu bagi dan sipun ki jing berkat bar ki jing snow ini ki yala ki jong ki kidan yala ki jong ki opinion haka jing kren ke juki halo jogani ke jingja tina kata ngilaya ye kren hakini ki por ki bladet nagawi ke por shakawi ke por ban ngila persang ru ban ong ye kini ki berkait bakani ke klam kadan sisha hake imlang salang jungi kakta ia ke perthei kakta ia ka imlang salang jungi kakta ia ke jait bende ko jungi ti ia kata ngideban pedang ia kata ke jingisha namala de fiong kadi tangka ke kam politics kani kam dan ia ke jingisha ngasku bodong kolong ke jima ke bakraba na ke bentai ia di bat na ke bentai ki beri ki badan saudong jungi tikum ta haba mengi la shim ia kata ke benta bat kani kata ke ji ke mengi ngisam ngi kedu bat ngilap ia kata ke mengyong han nong kendong hasor kadan kata bagi khat kata ka mixed feeling kidan ki beri ki ba om em kani kadan kidan ki bang bamdan kian ki bang dan kam manyo ia ke jeda kidan ki beri ki bang dan kam banyo ia kani ke jeda te kata ke ke belajar hakani ke imlang salang jungi ada de hasor ada hanong kendong rukum jo ande ke ju ko por pengi ia ki abangi puli ke kubor man laga sngi ke ke belajar kulo kini ki beri ki bayo kinang bun jojo bat ka jingkren jungi kolong hakini korkam bat lesi bake ke bangi pau hakikat kubor lesi kolong tangken dia bat lesi kidan kambun jojo ki beri ki ba pang bat ki bal klat no na ka dau jong ke jingpang tikade ke bangi di bani shang ban perkat ba haki benda ki ba per haki jaka ki ba per namar ba ngimkwa bakani kani ke jingpang kan sapriang haka pertai haka kejai beriu jungi hakani ke imlang salang jungi tekade ke aku gani ke kelmat ke banginya trelangkat nanti nginya perkarangkat nginya rap markeliang namar kani kamkut tang haladi namar ka kata iki badan saudong jungi dengan ngesu bodong mentah hasar kumju hanung kendong kumju bakani ke jingsgo jog jeper ba kani ke jingja ka kata yang imlang salang kani kadang kata bangi ong kata ka mix opinion dan ka mix feeling jong kini jong ki brio hasar kumju badah nong kendang kumju Boleh pun pada di nga
ko ban phai man tak des I ba pidi nang rum I ba bobo ge bengi khad it te hakani ko por kani ka jing sngau jing ki brio ha ka be dei bat ka jing jit shimet bat ka jing perkhat ka ba ha ka jing yui jong ki katuk ani kham tam ki riu perkhat ka dei ka jing perkhat tang ya ladi ti kat kum ka jing sung thu jong ki katuk ani ru ngia kran ya ka hok hnrei ngia kran ru bat ka hok ka don pat ka jingkit khli bat ka kamram ti namar ngi keren ni ketika ngi keren ya ka jingdeng ki mas ngi keren ya ka ni ka jing penya jangai iwe ti ka jingkeli ka bang ko aban kli pi galong pi perkhat kumno halor ka ni ka jinge dei jong kini ki artli ka hok bat ka jingkit khli bat ka kamram ka don ne em ka jingeting khu kumno kinya ya kawai bat kawai pat ba bobo nga try pin haban unmute ya ka YouTube microphone ha Kublay pi bakit but Kublay, kublay pi barok ki bapet ye kani ka program but yaki ko panelist ru kumjo but yaki staff jang NHM ki balala man penbet ye kani ka virtual meet ru ai kublay lang kumjo chua bangan jubab eta kecingkeli ngakwa man cukran kot ndiat halor kani ka klam kanyam bat kacing eda tadi ka pang ka bap labu mapi te na do basdang hi kani ka klam ka seng kasi kami bat ki tanat seng ki baper ngila pelong ki jing duai hagi yeng seng bat rengkat bagi teman kesan ngila let ru skiri lom kentang jongi ban pendep ya ka ngo kadem ban bu iki kerpat ki kerpon hau blei terakan rat ba undai ngi nak ni ka klam bat bon ai ngi ki dawai ki tasyen mengila ban pendo pendam ka ni ka klam bat ban be no eka syawa sep kasngi syabang yang benai nganget ba dak jinge duai lang ukon ban real satlak perthai ngila yo ya ka jing jubab nautra nong bu nong thao hagadur jo ka ni ka vaksin bat kasyong hangi kumno ban pendan kami kani ka vaksin man ya dai la dia na kani ka klam hindiat ngaskwa ban pesngoro kum ban ai ka jing sakri ya kitu ki brio ki ba layo e kani jing pang covid positive ka seng ka si school kala ai ya ka sibenta jong ka school ka way ka building ka ban pelong kum ka corona care center ang te jiaw lai dom bat kani ka school ila ai hakajing penya jong ka dorbar snong jong ka dorbar snong jiao pelun bat kani ka school kabla penkelai ka corona center kala ai kajing sakri ya babun bha ki brio ki ba yo covid positive menta ki seng samla jong ka seng kasiru ki lech keleng jong ka brio nyo trap man sam sai ki song jeng erap na ka benta ki brio ki ba Shem Shitom hakum kini kipor bakam biang ka kamai kerji. Te kini kita kikam kiba kasang kasi kele, bat ginang yai peteng ye kini kikam kiba gin ai kajing sakri opai ba, bat ingai kajing sakri opai ba ai kajing sakri opai. Hakalor kajing keli kiba fi bu ma fi mentan, ngai I dokumenter fi. Babon ki brio ngai ia kini sengi ki keren ni kata bagari India kadai gari lai lot hoi kadai sha bagari India kadai gari lai lot nrei kaktian lai lot pada kamut bapin lai mon sarkar kabu ki an ki kanon ki ban penyaj bet ya irenti ya sencar ka khadar hari hak state demi buat kumta terter te wat shimba kata kajing lai loy pada kan dei kajing lai mon namar ba don gibre ki basuthu bakla hakum kani kapor PGE bagi ai kata section 144 kata kasipor kata ya kajing lai loy jupi henrei pada kadi ki angki konon kaban penyaj baik ya irenti kajing senchar
hapok ke state ni hapok ke ri ti kong ta ni dei ban bot ya ki kendon ki balabu sarkar let no ki kata ka jing sumeng man ong bang ngadei bakari lai loy ngan le kat bangamon the World Health Organization, the Ministry of Health, the Union Government, Directorate of Health, jangka state government, kila keren syai, bala dangi kuahi banyak kun yang ni kaklam, kadai lembar, kebeningkong kabangin dengi kimas, but bangin penjengai iwe na iwe. Kani kadai kabangin hab ya bu renti, ngau ba wat ngau kumba ka sarkar ka penbori pi ya kani kajing deng mas pat kajing ya penjengai iwe na iwe kum ka bakni no ya kata kajing lai lo jupi kam dei kum ta na kwa ban kentui ki perlok ki basu ton kum kata kajing ngau bakin pendo no ya kata kajing ngau di menta pila ban long obreu baklan kamet jupi ka bakoj ka bakya pitip ba pindi o ia kata ka coronavirus nu ta COVID-19 pipim lele tanggap yang clear ru ngam sngau tamet ru ngam sngau henrei perkat pade ba ladau tu knyang jing pang udan hamet jong pi bat pilai chi yeng ki don ki temen ki kro ki bedon kamet ka batlot utu knyang jing pang ladau yo ru ha kamet jong ki kini ki bahieng jong pi ni kila bandai ki marjan marpa ni kila bandai ki beri bi syong kali lang ni kila bandai ki beri ki ba pia ya tiet ya pet lang hayo han ki le se ki bopli kim don kamet ka baklan kompi henrei mo pi pen priang pada yau ne u knyang jing pang syaki but skosi lada ki poi pada shadow ban khalat ya kajik em kindu no ela kajik em hato kam dei mo sibenta ka ba pipin sngau dei ban sngau kendon kita kajing sausi ba itu ibreu ibaklat le si yo ni penyang jingpang nanga dan ma kata kadau kani ka protokol ka babu ka sarkar bandeng kimas bat bandeng ban penjengai we ni we kadai tang ye pi ndrei ba pinya dai ki we ru ka ta ken ka jingkit kle bang ide banya shimlang baro ka jingkit kle banya da tang ya de henrei banya da ya ki weiru te ha ka vaksin ru kalong kumju he ka vaksin ru kalong kumju le se pi pim kwa ban chim ka vaksin henrei ki tak ki shin na ka perthei bro ka wei ki bla pau mata ki pen e ba ka vaksin hi lada phishim u khnyang jing pang no rung ha ka met jong pi la ban kharoi shu bat lada la ban kharoi shu pim la ban pin si phrang shu shiki wei te kaniru kade ka wei ka lat ka ban ya khon nyau ne u khnyang jing pang COVID-19 ka vaksin ru ka dei hi ka dawai ka bangila yo da jing a jing start u blade tra kan rat ha ki scientist ban pendi ya kani ka dawai te ngakarpat ya baro kitu ki badon ka jing sotho ba ka light load ka dei ka light mon ngau ba ya perkhan no de kumwe shim kilat jingeda dengi ki mas pinij ngai we ni we bat ngada kentu ba kadai tang da ka vaksin tang na ka ne ka dawai tika ka bala ban penduk jat ye kini ka klam kinuksa ki babon na do ki por ndai ru ngiyo i ba kadai tang ka tika ka bala penduk jat nyung yang thliu no smallpox kadai tang ka tika ru ka bala penduk do jat ki ban pen yada ya ki khlung na jing pang ki james eng ni kata ka polio te skobha perlok skobha wat ya artikel halor ka ne ka benta ya shim ya ka ne ka vaccination ni ketika ya dengi ki mas ya penjengai ya lade nei wei tan hadu bandala skai biang ka ne ka perthei ni ka syongskan hak emlang sa lang ka jungi kini de ki banga don ban keren dia bakit kermen baki beri baskap di kini kenya bot perking yaki protokol labu sarkar kuble babu kidai shisha kintian ki ba wanra ekjing shai te ni sngau kemen menta ba I pastors imli I ladon bat ni but
kublai jibun besar manta ka jing pelat por kenang jong pi te kani ka nadu meneng ila ekren ya kani ka hapadeng jong ka jing ya dai hapadeng jong ka ka jong ka jing hikai ka bay tingko hapadeng jong ka hok bat ka jingkit kri bat ka kamram te shua bangan wan sepi ngakwaru baladadon kinu gijingkili ni gipat ba phila ban tho ha ka Facebook page ni ka YouTube bat ki parlok jongi kin sa shemi kitu gijingkili bat ni nyo ban kili ya kini ki panelist ki jongi ki bran ha kani ka jaka te pastor ka jingkili pi kalong ha ka bay day bat kani ka jing per ka jing so thu shimet kalong ka ki ong tin pareng ka pro choice te kumno kanye kaya tingko bat ka jing hikai jong kanyam kristan khamtam kanyam kristan kadai ka hikai ha ya kita ki iki hukum kumno ban e yelo param marjan kumba phi e kiladi bat le ya ki wei kumba phi kwa ba ki wei ru ken le ya pi te ni em ha ki niki sngi bat ki snem ki ba khamtam ka jing perkhat ki bubun bat kabidai bat ketika habidai bat kejing deng mas bat kumta terter te pila ban penchai kendiat pastor halo jong kani Yes, paket. Ketua kejing keli ke ba pi keli ta. Yes, kan long kumban penbut ya ke ke ba iba nong rumi tang sudah keren benta. Hakini ki tayo ki baladam. Nila yo i ya ketua debate. Dan katukannya ki belawan rakyat ketua komperkat ke ba my body my choice. Kalau ke ke ba hakani ke jeli ke jong covid ni hap bangin perkat asin ni perkat ba. Nomor ba ketua komperkat kawan ese haba ni puli political science ang po di India. Ni puli sipang itu ki fundamental rights, ki human rights. Ong ki hak wa ka jing lai duit bagi le in kren ya ka bangi kwa in le in ji ka bangi kwa. Nre ni song thuru kwa ka bajit ya ka ek bangi kwa kam le ban pen thut ban pen mong bat ban pen jot ya ki bai. Padang ini pe ya kane ha ka jili ka jong kane ka vaksin. Matang ni hapan di bishar ba. Kai ka jitu jong ka vaksin. Kawan raai. Ki doktor kila ada batai ta bat kila awa. Ka vaksin ka dai ka jingkerku. Ka dai ka jingkerku namar kaya da ini shimat. Bat kaya daru ya ki bai pat ki bangi syong ya salam. Ki bangi ya em ya nam. Di ketua komperkat banang my body my choice. Tang akan kejeli kalau bang perkat tang ya lagi. Ngak let no ya kiwei. Ngak let no ya kejingi bet kejingi biang lang kejingi bet. Bat ladang batai ya ketua kumustan. Pai si kejingi kai kejong jisu. Kau ini kejingi kai kejong jisu dalam wang. Wat nunglang mau jentut ya kiwei. But let's say haka jeli kejong kini komperkat. Madangan perkat panggil dia, pat nong ke maju thut di giwei. Ese nong long ta ubabur ya ki jingi kai ki jong jisu. Dia pilak kedau ya gitu ki intin ki jisu hi kai mo. Jisu wang. Jelau peramarjan ko be jadi. Itu ki dia kintin ki ba iyo na ka pharsi sepang undang samaria ba. Mat ada pin puli ba ki jitu kana sepang undang samaria ba. Lamba utu sama berus pak udah syuk jisu ban kili. Ko kan rat ka ai ka bang adai bang le bang yo ka jingi bom cukut. Uper khat tami lagi. Tenrai ka juma ka jisu de wa u kan bang ban yo jingi tambor wai uang ke jalau blai do boro jalau paramarjan do boro. Bat adin kata kasawan betul kajing hikai ka jisu kat bat ka parsi sepang undang samare bawa ban i uai peramarjan ulak banlong banu ulak banlong keberan ajan lemat iman kasih tentang ulak banlong ru undang sun ulak banlong ru undang wei tenrei kibagi im kibeyana bat haka jeli kebangi ni im ta ni im haka im lang kasalan ni don lang ni hak ya perkat ha ya kajingnya bit kajingnya biang lang par ni pa biang segitu kijing hikai kijong jisu ka buang le ya kiwei mo pikwa ba kiwei ru kimta
Ikwa bagi bayi ki long sef, ila dirang ni haban per long sef. Pat ketu ka cing hikai lay kamdai ka badan tang ha, ije hikai jisu lay ki bayi ki nyam ru ki dan ya ketu ka cing hikai ka ba jisu. Tirengkat bat kani ngan sukwa ba ngan bu presia ni bayi. I namar pangilai standar ketu bagi am. Ketu ka rukam perkat my body my choice. Kastang na ketu ki freedom of choice, freedom of expression, bat ki bayi ki beran hapo constitution. Yung ki hak tenrai ki chongi. Tenrai la dangin phai saka constitution ru bat kham tam la dangin phai saka bible haka bible kham tam haka bible la khamban ya ka kamram bat ka jikit kli ka ba ni dei bande klam shim la ban tam ya ki hak tenrai la ban ru ya ka kamram bat jikit kli bat ni juang ru freedom ka but lang ru bat ka duty ka responsibility ka benta bat ka jikit kli ka ba ni dei bai le naka benta yeladi bat naka benta kiwei habang ya em ni syong lang lambat kiwei ni hapat perkhat ya kajing biang lang bar oleh si kata kan harap ini ba kajing em kalau ka bagi page baila dia mapiang kiwei kibiang bat ni juang itu kentin no ia iladi ndai burang bat itu ya kibai let's say kata kan yarap jadi bangin song thu khamba ke ai ka bani de benle hak pedang jong kani ke cingli na cukup ban bat ong yang sasisian ba ka vaksin ka dai ke jingku bat kalong na kapenta yang isiman bat na kapenta kibai pas let's say kamdan gi ke ka ban pen atatin yang ni bangin ya nang ni syak mat na kapenta ba ngin ya bin yang lang baro Kemudian cuma pastor maka kutu ka jingkran jong TV ka pen kenmau yang bat iya kani ka jingring dor ba kari ka jaj penriu bat ka jela jong ni kila ban perkat ba kadai kum ka met ka jong briu ti lada pikwa ban yada ya ka met mot hab yada ya ka met borok ka we lada piada tang ya ka khli lada don gono ka jingmen saw ka kejat ngani ka jing bam yada ya ka kejat ka mut ba ka met borok ka we kapisa kalinga kapang bat kadang kecing mensau hang ta te kumle sibon di kitin kiba pila pensyai kum to bat kadon kawai ka jingkeli na ikong dalariti nong pure namar bangim ko aban ap ikini ke jingkeli kin wan kamadien kin wan menta namar ke day bat kani ka ai ka bangi kran menta ti kani ka jingkeli imat kanlet syai syai iparar majau bat syai profesor bijis imle kalong kumni balay babun ki banget baka vaksin kadon kajing yaday bat 666 hunri kajing hikay ayu kabak pinwit yaki kumni ngan puli bang sesisian balay ki bon ki banget baka vaksin kadon jing yaday bat hunri kajing hikay ayu kabak pinwit kabak penlong yaki kumni kaday kajing kali kabang gila yo snowting den ring ko ang pensyan pi parar alani I pastor kila mansim yang ni kapor an persang mga mo ya itu toto pastor kadai ka jengkeli ka bangin mla sa demi juba ki kintian ki bang kat tenrai la dangin ya phai biang nadu ni yo ni basin ni hata jili jumperin jeli kata kamu perkat kawan kam hadin kam tam kawan hadin ba namang kasarkar ng kong ba kabaay vaksin kalong voluntary da kam hadin naman bangi kam yale suking de yabi ba kasarkar ka kam perking ka kam kinyan ngin yami but let's say kidan namdan ki bangi ki jumi ki sa penyasno na ya vaksin ba 666 But kawai let's say nakidao kita kiyo pentingnya so orang bahasa Bible hai di benta beto 666 kalau boang ba kito ki bomdan ya kasyap ko jong tong rat kla 666 kinom yo banya di banya tiet nomor par sorka benta mo yo page ki ki state yo saka ki bala de boang ba ki baklan ba ai vaksin kinom yo mo penetrate kinom yo ikani kinom yo pendukan ba pintai tenre ni ha pangin so ba Kijing patay siya pang 2666 kidan hal ka jong gejeli. Ngimday bangin shu let jubor ban penyas no.
Namar ba lese ladang in pinyas no jubor kandan jimut lese ki bana ban sutu banyakran kindai tang hapo jong ki balang kristan ki jong ndai sama jo ki balang ki bombay na kanyam kristan kinum sutu iru ya kai ki bangi kran but kani ka history spam 666 le kani ka bala jong na dum chua poi show adharu 666 poi shiktu ki na dum chua ki ni iru 666 but hadien bor ha ki kla da ka batnya ki to bangi ngai ba lese nana ya ki por nim sanang sutu ba jing punya snow yung 666 bat vaksin ni kadang ke bakla bat kalau saya ke ba ini bangin kampus ya ba ini punya snow juga Kublai pastor ti ngatrangi nang iya cakmat menta lada I padar im don ke banong hakan ni ko por nga kwa pade bangan paino sha I sister Judith I sister pi pide ke brio ko ba trei bat yang sem shiliang te jing im jong pi kalong ban yarap ya la bat kum ta ter ka ka jing shem jong pi ni ko ban ni osno no pi nomor pi dan hang te hamadan tma bat hamadan ko ka jing shem jong pi ka balong practical nomor ba pi dan hang te ngi kwa plat ni osno na pi sister pila ban shem ni ko pot to nung kong nung shop ya ko aban pensngau ha ki paradok prasnam ki basngap ki basngau ya kani ka jingya perlu jingmut mentaka janmiat banga trai ngim ya klet le ki babun hinangi bat ngila banong ba ngila ya duai jur chapang ban yo kani ka vaksin bat ngila duai namang ngingek haga ktin ublay ga boong topan ben saai to wat ben sa shem to tien sa plipi tementa te sisang ila ban aingu kelai ublay ubla ngap ya kijing duai kijongi baling ong ya kanina mar ki babun ki bangaya slok ki sem chiliang ki kup chiliang ki bangaya trei ya tengku man laga sngi la ki bapuan ki bakali geli ki sayong nga sister nyale akumno so ma so tiang kana ka injection kumni habalik belayung beriru ki ong ada ai vaksin na lada kat sebalik ru ketika ligang unta tengi ki babelas ni ki basong yang beriu ni akan dumos siang tinggal mereka di kumta te ngat na ong ipikani ba kadai hok bakin ba pin snow ya kamu pidon ke tiket kli na kada pin snow kumni namar ba kalong ketin shisha ba lada mangane manu menuru ki ba ai kam la ne ki ba pentre ki brio ki yang kisam ki jongi tane ke ba bangilek na yeng sajin train na jin train sa yeng ru ngia kendo halanti sengking kadon be ki jeng sier ki jeng tieng te manu ban kwa ban ban train ha yeng jonga da ki ba 4 yo ya kata ka vaksin la ne kalat jia da la ne ki ba don gano ka kenja symptom selani ki dak kisin badan ta ka jengpang te namar kata ka bangasong komen kalong itu kebala kali ngal pensai be yakit ngong wat tiang tor sakmat glitsim namar ba phir pin snow sngan itu ki ba pinda trelang ro pin snow sngan te glitsim kam dan jing ma nga ai nuksan na dia kerta junga ga ba heru re hufraro ngasim ngam don ke jing wet jingwa kan ayu ye philele pidang jalan ka sngi pidang bon ki kam ban tre bat kalong ye kalong sem ko don kam bon la phi pidei ki bada belayang beriau ki bambla jaban petengnya ke puli putih bon pedeng jong piru ki bedei ki single mothers la long layap ulok ne bau klamri compare tani kalong salon sare baro rena da kalong kat balong ro ngateng ong ki bapin snganya la de ban ajung sngai dulu ki we so bahaya le chaprang baka banga so komen kalong ki babuan ki la pentip ki ong sesa hadian mi kila ong so yo man sim ngil ale ban tayala dia misal sengaja ada song taksi lalu ni abah kabar kita jongi ban pikir ban sumar lalu dia hak kajeng dengnya kamas ne hak kajeng tertil ne hak kajeng sungan selek ban berdiri ki jain ne kajeng jengai ngelale ban ngilasim sa injection iso hek men sem ban tray memang ingin merak kala ya kanu kajeng ketak jong kanu virus sala ki jong ki kon ki ulok ne kajeng kasem tengah tarai nga ai kuble gitu long kilo ki balasim ya kene kajeng ai jemut bagi bala le ru ya bagi de ban le marsisha ngidon kam ngimla suban ong bakam lele ka lele mentate ban ong bakam lele kam desyo namar ka jing shisha kapau tengkranya hala kasngi
lembagi kubor ki bengi lembagi jing syam bengi kajing ya selok paki ki be thu ingi ya kala not ka ba maki ki syam ini so kiam dengan kai ki la le ka ki ba le cepat nang ya ceprang pangapan seluruh gitu ba kelampat muat ban le lagi bilang dong ki jing tien ki jing art tien ha ki jolong brio ki jing tien ka don baik henry wat klet ni don ru belai mo ndai na dong sedong ka dei hangi dan amar kata rengkat badu belai rengkat ke jung chania halade rengkat ke jung pen snow ya ka eke balakan tu kan pham yang ni maka jengkir kli ya la de ya ka yang kasem dari ke para marjan marpa ya ke imlang salang hebra stuluk te ngata ngong sobhaya tur syafrang watin basa ta ka sa aktif belai ki nyu huban tip ya kata palak nang ta kata gari ke jung snow jonga bat nga snow sungai bat nga snow men ho jikang don ki barang tiang yang don ki artien ani sista iwi mencis ni iwi ni ngayong sista ki ong do ba mangi bedang samla kom ne te laga ni sim injection ta kam numi okon syo ong mano ba sta kon patay ka tangan ng padyo asno wat ju tieng ya chaprang dang ini isni ro na kali iwi ni doktor batri hospital ong doktor na asno ki tulis kliye nga syam ji hidun ba nga ong kam ni kam don kata re kata ba ni kina ka piyo sista ki staff ng Battery Hospital. Kalasim ya kat injection na maro kita dia hospital ni hable. Ang takit ka. Kubar ba kalong ba? Kila ang makin sa sekali mo na maro dum sim desa kan mo. Oisian ta kamot lada ki ayu dala. Kun kam simlit na makila armet ko kata kala benno. Tengok ki wat tutian ya ceprang. Mo. Ya ceprang wat tutian na maro balai. Rengkat bagi disanya ade, disanya aku belai, kejeng pensungau kejeng petai kiwai, kiba kam sempang ngim dei ban aila ya kata ka jengting pakan sensari ni. Kadai. Kejeng long beriuk tiang baik tambah ya ceprang. Kadai kublai shibon desar nga so komen kadai mi pipin syai man takadon ka jingting. Henry kadon ru ka jing yada. Te Kajing yada ka babon ba kajing yada. Te hang ta but hang tu yin shim ye ini I break ba kendiat but min sawan pat but ki sembo jing perkhat but ki jing poli jing mot ki ba pinang yo sngo na kini ki reu perkhat ki nong elam niam but nga penslur ya ki tu ki badon ke jingkeli bakin thau noi ki jingkeli jong ki lada ki don ki jingkeli ki ba ngila bon jubab ngin jubab te ngin second do tang shibet por ngin shim ya kani ka break kaba tang shipang por kublai shibon klai atu pitep bayu knyang jupang covid khat khandai la ban pendu jan da manga wat mapi hoi ringkat lang ngila ali banga nan peni kumno hagono no ko por ba pijur ho ni senria kunma berbor ba pidai bandai la ka chintur da ka jan rumal kat bala yele ban perkhingil dia ban kta ila ki khman ka khmut bat ila ka chintur Sait bahaya lagi jongki kti daga sabon kumba arpo second AA. Penjengai iwe ni iwe, bat dakin mau, ban yeng jengai kumba nruput AA. Kebakong san AA kadai ban dengi ki mas man la kapor, kawi ka surgical mas, bat kawi ka mas jan nalor. Lada pidan kano ga jimpang kum ka jirho, kishit, penhiar, thait man kapor, shitom ban ring man siam, do kabor jingman, bat kabor jingsma. Phone Shaki Health Center kibadan Hajan Jongpi lani pilak ban call yau ni toll free number iwe sao iwe not namtai kino kijing yarau ini bangin yarau ipi National Health Mission, Government of Meghalaya. Alex! Oi Alex! Oi! Ano mo doon? Sino ko nahila di step? Re, mimpak kaya na. Sino mo li? O may lakyat, haba uwi po uwi ng susrong, di man pandiap kacing ay tika, kanang may adaan o kanyang Jepang COVID-19. Miya pa lakyat. Klala nga. Kima ki? Tawag ko ta, nikla na siya. Oh, ay di. Ta? Miyampat pura na ito yung kret yung miyam to. Sakain pat. Biliat ang kubiga mas. Hablang na talay ka ta. Haba, katkum ka ang sarkal batamay, kanang may adaan o kanyang Jepang COVID-19.
ngidan kam bandiang art lega mas kawi mila diang tu ka surgical mask kawi bat ka change mask no lor ma nang ma kham singan ju Nandun na lang ah. ni dang chu don da hima li shim Tawag. Up, nagpadot pora, sino ka na barang tumay. To, kung kanay. ha kum to ma Kung may talong spy da COVID. kum to ma shibon ma yada tang kawi mi dim kamau stang ladang idiang da ka N95 mask ngimdan kam ra bandiang art lega mas tang ka N95 labiang mas kawi kamau ka ID haba mila I vaccine what's clear ka ID Lara. oh shim kam na ma Okay, helmet mo. and traffic ruli National Health Mission, Government of Meghalaya. Kulishibon ya kijing dor ringkat jong pi bat pi pet ya kan ni kijing ya peliu jing mut ka klam kanyam bat kijing ya da ka balawan raj pi da ka National Health Mission jong ko sarkar Meghalaya ti na ka benta gitu kiba dang shu ya don ya join lang mat ngi menta kartu pat ni le kren bat kijing peliu jing mut jong ni halor kijing ya da ki da bat ka ka ba bhatam kum ki nong sep nong pat ka jai bendriu ni dai ban shim ni gini kilat jing da but mentangan pai sa sisin shai padar majau padar ni sak gitu jing to jing ai jing mod ki ba ki chai di bon ban halor ni covid nai bat ni da kajing ni menta kanong halor kani ka dun ko mo bat ka kilo blay kahikai habang yung tren yung kajing om ko dun ko ang ubin hindi nga kanmao yung kajing ha yung blay no kikikmon Israel lingba mo set ba kuno iday ban ta nakarong snam ulang berat haki syaukat yang kiying yung banyada yaladi na klam tik kapapila pan rindur natuto kajing ka ungo jong gikon Israel but kajing le ranti bar khot to ko bat kilayo kajing da kai ko pila ban rindur nakuto hakani kajuk kabamenta kabangidan hakani kasaw ko siyang bakit nga ko ban sedang kumne idan UAE jingja syabangan po siya kata kajing kali jong pi idan UAE jingja kumba sistem tam mencua bangadang trash po nong gondong but UAE ilong kbe balarang ba ilawan dang step po parish ka banga tray but ilong nga father ngalit siyon adhar kat minin but ipramar janga perlok janga iong lada pilihan adhar kan pin sayap hapreng kendiat por but pin sa lech dujam iong nga padan ngan le kundo no oi po office up kendiat ngalit sa kamera but na kamera ngwan ra ya ka adhar card janga ban ngongi pekong kenik adhar card janga nga lason ni kenik adhar card laslam bah laslam bah nglayo ikene ka harkan mende bang yo tang mata kendiat nglayo laslam hai kene ka harkan ngampat yap ngadang klain bat ngadang long mumta hakmat jumpi hangta itai long kebe balarang ba ila pu samarke bat ngalo i mende bantiang bat kamdan ke jinde ru hapadeng adharkan bat kata tau marat klau lene bat ke jing ong pers lene ke jing tho apaka haka ketien ke jong blai ngakwa banong ru ha ke ni kapor ya gitu ki baperkan bakani ketika leni ke vaksin kalong persya leni keran ke jende bat ke gidap jingben pau ke ko bonong pia ke ni ke por kamdan kanu ke jende hapreng jong adhar card leni ke jende ketika bat ka jingai kersan ke jengi kata ke ban syaiba na ke benta ki bapet ke ni ke program bakamdan kanu ke jende hakini ki atli ki tingin mde bantiang bat ngemde ru ban pinjes no ya kini ke benta ya kini adhar leni tika bat kataka bat utau number leni bat utau marat klau bat ke jingi kersan jingi kamdan ke ke bapersya ha ke jingi kersan ke jingi ban poi se kata ke bapang physically boong ba kumno kita kipa Israel ha ke por mensua ha ke por bikidan po Egypt nangta Moses ulong bangidam kamban ubleu lokwa ban pelai no ban pha nei ki napo di Egypt sekari balakular pada kawe ki jingja laong ba ki pa Israel
kide ban bam ya kata ke pas uvo nanta kide ban penyap yu khun lang brot kide ban ta ya kata ke snam haka jingkang lene hau syaukat ka kitab Exodus kadan shibun bah kita kidak kishen pun bah kidak kishen haka kitab Exodus kabala batai ya ketu kijingja kamtam ka jinya nanti jongki pa Israel terjana po Egypt syakari balakular shibun bah kidak kishen hendak nginum ya syakata ke benta hakum kini kelimat hendak ngikwa batong tang kini kubai nak ke benta jungi ki bangai hau Chris nak ke benta jungi ki bangai haka jingtok bakut ngikwa batong kini hot ngiram kam banta ya kata ke senam haka jingkang badi ki syaukat ke jungi hendak ke kata ke senam kadi ke senam jong ke jingai belai ber kadi ke senam jong ke jingdwai ke bangi di bandwai halaki jong ki hieng kisam kani gede ke bangaka banong mat jumpi hakani ke por kani kelman ande kampat biang na ke benta jungi banong tang ke jingit ke lebiang pi pai sega jing tho bakut haka siti jong jokap wang ke jingit bat ki kam ke ya rengkat haka jingim ke jungi tinggal kwa banong pi kani ke por bah kalong ke bakong sam dadu kata-kata ban sutu yakini ki berkoi yakini ki jingjang ka jingit kalong ke benta ke bakong san haka juga pot ke kam kelong ke benta ke bagusan. Jadi ngila banong kata ke faith and reason ka jingit ke digoi ke benta ke bakongsan haka juga pot ka jing start. Jadi kata ka jing start dan ke jing start science ka bagidan kam haka jing jungi kalong ke bakongsan bah hadu kata-kata. Tinggal ko banong haka ni ke pot. Kumba ki pa Israel kila ko ngo ya ke jing beta jong blai. Haki benta ki ba perover haka ni ke pot. Ngasno banong dan kam ban ko nguru ya ke jing batailam jongki brio ki bala wat bania ki bala tip kambhai kini ke jingja bat ki bala ong bat kerpat ya ki para brio banong kolong ke bakungsan bah banyada yiladi bat banyadaru ya ki we ki badan saudong jungi ladan ngimle ke beta ngisgo badong kadang ke jing saila kaba ka sengiu ya ke jingim jungi ya ke jingit ke jungi di hakani ke por sai sing ngaban biang ya kata ke benta ka jingit bat ka jingdoi kalong ke benta ke bagusan nang ta ka jingit bat ki kam bah kalong ke bagusan nang ta ka jingit ru nang ta ke jingko ngu ya ke eke nang ta ke jing bahai ladi bat nang ta ke jing bahai jing ki we ki bana saudong jungi kalong ke bagusan bah hakum keni kleman hakani ke jingja jong keni ke kelam semua faktor bat kejing dam kongo kejing satla bat kunta terbat ko khleru berkejing ting ti ngimla ban klem dapat pada ya kini ki kubor hamsaya dengan pai menta sai pastor imdi henry la dapidan kono kejing ban benrap long lekloi ban le kata menu na pedeng jongpi ngan kedat kindiat syakawai pat kapang ko bangal ong mentan sakin ki kubor hamsaya haki social media ngiyoi ba gibobon kila lihat haka jing bentame jom ki katto kan ne ndai gibobon ki katto kan ne ki ba shule research ki Facebook ha YouTube pada Google ndai ki bamngai pada ya ki hajar lagi research ki balale ki hajar ngut ki start sign mo te kania ke jing kali ya i pastor bijis imle hato kamla dai mo kapor banyak perkat biang sasisin bat ban bishar biang manungsu nget gini khobor ham saya te ngabo igani ka jingkli hai pastor bijis emle yes bakit to ngan sedang da ba kedau khmian hausnam arajar arko nilaleng a bat ni ap khmilen ti lanu video ya ni dawai ni basi pan lapoi hau arajar arwai ngi pisang ngiling abyang bagila yo how arjar arko ngitieng yo ngiyap pom dawai how arjar arhuai ngitieng ba yo ngiyap no dawai ten ladai kini ke por ke bangi ai vaksin dan nak den jungi ki ba ai vaksin namar ba kitieng ba yo kiyap dan pada nak den jungi ki bom ai namar ba kitieng yo kiyap ni ki sitom na kadau jok ni vaksin kini kira kom perkhat ki bawan ha ki jinggut jing perkhat jungi kilap ni kulmar ni mat ka jingman jong ka perthai jumpa jong ka lockdown mo da on ka lockdown sati kala pen wanra pen kumar ki jingmu perkat jungi ka wara ya attention ki jingmu perkat jungi bat hapdeng jo kini ki wan gitu ki khubor ham saya leng ba social media ki WhatsApp ki YouTube
bat niki wi benta jong ke internet tenrai nga supwa ba ngimbu dokumi kani kani kapor ka bangi hap bangi yaksan kumno bangin la bangin le persya bangin job ya kani ka jinglet shop ka jingta majong kani ka klam jing ba covid-19 bat ka banding ko ay ka bangan ong kalam ba habangi kulmar jimut ni don kam bing ko ay bangin pinjai jai ya lagi ni don kam bangin pinjai jai ya lagi jong ki jimut ki jing perkhat namar badai da ka bangi don ya ki jimut ki jing perkhat ki bajai jai ngin la bangin bisa bah ya ka ai ka bangi yo i bat ya ka ai ka bangi yo so namar ba kamlong ka badai bangin sungai ngin le ya ka ai ka buan ni klam su tu ubnai ba ai ba hani baro ya kata ka jing ai bangin don ya ka bor ban su tu ban siam bangin la bangin bisa ya ka ba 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 ya ka basni ti ka jing kentu ka jong aru hai ni por halor kani ka long ba kani ka por ka ba ngin yo ya ki jingmut penyo ala di ki jingmut ki jing perkhat ba jai jai ngin penyaru ya ki jingmut ki jing perkhat ki jong i ngin sabha ya ki jing batai ki jong ki doktor ki jong ki medical expert chapang kani ka khlam bat kham tam chapang vaccine bat ki la ki banyada bat ngaju ang hadi ba let's say ladangin snap ya ki jing batai ki jong ki doktor sebab ki medical expert kumbangi snap bat ni page ya ki tu ki bagi yo ya ki WhatsApp bat ki YouTube let's say kan jin dalolong dak kumoi pat ingin hap pengin pencitom kindiat dia ingin hap pengin berkat ba ya ki baro ki ba ngini yo so laki long ki badai ni ki bom dai ban nakam ta jong ki kristan kham tam ni jo am pol wang ya kum ki basta kum ki bom start klam bangin tip shano ni ya ikawai na kisumbo perkhat di bawah kwa bangan subuh Ahmad jong pia kan kapor apa ni ang di perkhat kolong kham tam na ta gitu ki bom pat sim ya kabar si no kai ka ba khamba ban om sim ya kabar sin lane ban sim ladangim sim ya kabar sin ru nibu ila dia ha jingma pat kata ka jingma ko baki doktor kila ya batai bos lata ka jingkiu kini ki kes ki bayabu ka weni kita ko ba ngim sim ya kabar sin tenrai ladangi sim ya kabar sin oh kamlang 100% perfect kila yo ang bunta tenrai ladakin dan ki jingthot ki jingru kinam tang kan ya an yang tai pidang light na kayap kejing embrio kalau ke bokodor kejong kejing embrio nak mana kejong kiwairu kalau ke bokodor ni hab bangin berkat lagi jing berkat bajai jai bangin da bisa ba laki ni ki kubur ham saya ki bawan sengi ki long ki badai ni ki bom dai tentang ni ki babuan lasi kan long ba bangin pinya pair ya ki fake news ni ki bom dai fake news tendra ni hab pan ya la sitom bangin wat ya kata kanu ko bawan nakilat nanti ki badai kanu ko bom dai minta ngere den baka YouTube Facebook kan era ko part of media tendai kila pandan sedeki wero kiba ya kan ke jumpa platform ki pedan kam de kumoi pat ingin apa ingin dapat ingin bisa punya apa ya kita ki bawa bakin yarap yang kumo bagin la bagin job yang ni ki khana hamsia ki bana puntut penwit ni bawa gede kulesh bon bostor te ngakwa ban phashi ba bobo minta ilai de idon ka ke ban rap halor ka ba story don ban ongum to khamtam ya ka ka jingi kai ka ba ulong shwa man shwa udon ban ongkum ha ni ka por ni la yasmo ya ki khubor ham saya ling bagi social media bat kom ta ter ka pade ka bangi dang dai ban yo jingi kai no long shwa man shwa ba bobo la da pi1 minta Ro tu ke jeng kli jong fi man barem kun le kom no kom kini ki por ki ba bon kini ki khana ham saya akan mau ba la dengi syong ba ki rong ba la dengi kren start kin mai bi yangi kin ong ba ato ma kren da jing tip na ma shu kren tam bala la jing how but la da mam tip what kren start kata ga dei ka ba ki rong ba menchua ki hikai yangi
bangin num ang yak ting am ladang im sutu bha ya ke bangi mut ban keren hi awe po we brio na ka brio gidon la ka jong ka bor perkhat bakit la bandon ka bor perkhat la ka jong ka kerdan manga la ka jong ka kerdan bat kum ta teter bat kini gi bor perkhat hi ka dei bangi yo nado ginang ret kumno la hikai yangi kumno la penchong school yangi kumno ngi im hakano ka kijat benriu kini baru khoi ki te ka bor perkhat juki but ngai i menta bade ki to ki bom da sukho bha shapang ka medical science ne shapang ka ta ka vaccine ki kham batai kham bha kham palat man maki bani ki doktor ru te nga ki jing tu jonga nang ne ka long ba sko ba se ya kya na kum ki ne ya ka ek ba phim da sukho bha what let you can talk lumar ha ki ne ki social media lamba ki whatsapp ne ki youtube kalong ke ka ban yalam baklayo babon balang bade ka we ka bangan ai jingmut ne kalong ba habang i babon ki brio ki don ka jingbam shai ki jingbam suthu ba chpang vaccine ki don pade ki ba suthu bakla ya kong kini ki brio nang la ban ya rap ban ya kren bat ki ban pen shai ki henre ki don pade ki ba sha yalam bakla kani kadai ka bas new tam ka jing sha lam bakla ha kino ki bri ki bamut ban chim kabu hakum ka ne ka por ka badon ka ne ka khlam tip ki balai ki kwa banyalam bakla ki brio le se ki kwa ban ki skong ni ladiru e ka tangam amla ban batai shai henre ngasngo pade kum kinong yalam idei ban ngidon ka jingket khle ban pen shai ha ki to ki bam pot skau tho ba chfang ne vaccine ba ha ki to ki bas so tho baklaro ngidon ya ka ta ka jingket khle bangin yarap ya ki man pen shai ha ki ka e ka ta ka vaccine ha ka nor kom ka trikam bat kumno ban kan yo ka jingeda ne bakan pundo jai ni ka klam kum ha ni ka por nga kwa ban pasngo pi ba nga sit pet ki YouTube channel ki WhatsApp ba di Facebook nga iba kini ki reporter na ki media houses mo ki sit lai ban sim ya ki interview ya tu ki brio ki ba shok yo ki banyak kali ki brio ya lanti ngali i ka we ka video ka ba kli ai we long kome ba ong pila adaptika jubab na i ka long balengan tika Nakhlampang te. Henry, kamdeiru kabenta jong reporter ban pensyai. Ba kata-ketika kamdei nambar ba pipang Henry ban yadana ke jingpang. Tedon pada kaskoi ke video boong oh dengan tika nangayap mga kan bakli ke sarkar. Iki kon keti jonga. Kum ketaru mdan ba pensyai ki ba daki million latika Henry kam semdan kum kata ke ke jigiap kum ke septing te kum den kapor ngakwa man ai jingmut ndiat haba kidon kum kini ki jing bam so tho bha ne ki jing so tho bakla jong ki breu ngamben ye ki mo kidon la ka jong ka bor prakhat kidon la ka jong ka jing so tho balai ba katu katni nak health department ne nak NHM ki melei rengkat ban ki tu ki media reporters banne interview gitu ki brio but lada don kong gitu ki jingong mentan ke baong ngak ngan balengan tika ngak klempang ti hang tu hi de ban pensyai dagi ni ki brio ki basutho ya ka vaksin ban batai pai kong ka long komne da fishim kan vaksin ka long komne kan ya dai fi komne pin lat na ka jing stong ko bujur kom ta ter but la ngangit scam la da yo ka jing pensyai ka ba pura let's say itu ilong kemin ong oh kalong komtase nga na siya nga nitikano ta kalong komta nga simba kajing lejong pi bani khuni kani ka khlam ko bet pila yar cha kamadan thama pila job ngai kani kajing pensuthu yiki brio ngidei ban lech chaki
kajing song sir jong ki bashir khay ngambeng ki don la kajing soto te la ka jong bor perkat te kemudian berkoi bestar wat pin pe bestar ru hapdeng ki bri kala nang star ru kinang don kajing tieng ban chiang mekanika tika Rei lesi dak ka ba piale kong ta idei tang jing a jing mon na kaleng junga late lang but ki media houses late lang wik to reporter pensyaya ki hang to on the spot pensyaya ki but la di ong ngalas ngau tho ba la syangan tika na kamut pila long to job tang ini na don a jing mot a ka ni kapor kuble kaporo kanang ya te stang ko wai ga jingkli ga bakado ya i sister but kata ko sashisin ba ini to ini halor dong jingkermen sister ka ai ba phi philayo i ba phi la ban ye to ingi ka jingwan shakmat jong ki breu ba ma phi pi trai but kat no kata kala yarap shisha hab ki wan shakmat ban a ye ketika ha phila ban ye to ha ka jing syam jong phi sashisin Haka jing syam jong hi te shisha mla ban len ki ong bet ban nadu ba ngilayo ko bang ong mene ya ka tika ana ka injection ka to ko vaksin ni la so ngan ban let ban wan ban trei ban ta dari ban saya lu ngan dari le ki bre lu ngan dan so ka jing kmat na ki ba yang ni kita kita hok untuk dan syuk te ngatharai ngimla surban ya sakura kajing tiang dan hak kata kajing bamayu rengkat na kajing ya boleh mo ang yaman ni hak ya lek hoy kadon kajing ong stay home stay safe te nilaban le e kata la dengan hak itu la lek wat khao pin wat jing bam bat na ko kasi nam tagalong yang long sem kumagi paralok ibangaya selok pangaya rilang tenga try kata ka kimla ban le ki hak yami iman la kasi tenama kata don kam may penyatur sakmat na kan pang ngapen seluruh ngadu wai rupa hingga seluruh jale na mabadon kam pala te sakawai rupa baki kalbi bahaya ngabar ko kan ni sistay ki ong pade bangi ki badang aidut kon ni ki ngidala yung rota ki aidut kon ta temnong menjeng nganga dan pipi bat thyroid bat sten bat gastric bat baru hati ki jajipang pero karte kung nung nanlay ho nanlay train do mentang rang layo le senga pada badan pintu ja timpang yo tang le dolar masuk ang em kata kabom long kabom day namar bang lan kum kata lada kita kata jus e di perkat bun ja punta right prescription le ya selok bagi doktor ki batin kelia ki ken pensyaya pi na kamdan junai kada sarkar kelapan mana bahwa ki tulung kilong kemi ki bedang rikhuan bera ibu punru laban sim menta kalami sakajeng pensyai bahwa di kiba armeru da kejengnya selok bagi doktor langsung tuk yang ngala te umdai bantian namar kajeng sisya mangi ki babonca ki jeng pangkem tu ki bede ben sim ban laban ya da ya ladi to umbrok hakki belektri yang beriu ki bamdon ni ki jeng pang namar ka slai geleng ban pendat ga yang kasem laya yo lupa he ki tu ki jeng pang ki bangia ya hambre ngilay imlang bang tu Jepang tementala da don sakata ka jinga da ka bahasibon ya le saprang ngimde ban kensting de ya kereku te sakawai pa de ru ka bang bidang don ban kento kolong ba wajin tim kumbaong i mde ban chuya ngam tharai rangira asu ban chuya nga iki ham saya yakin jing ong do kumni do kumtai namar palai ba ngatharai ka sarkar hi hapok ke jeng penjaj jeng ka hakste ki jungi kala perkat sani baha balai bangi de bansim balai banum de bansim manu ngam tharai da ka sarkar jungi lane ki doktor ki ba ye yengi ki basumari ngi kin pensionori ngi bansim ya ke balong bi na ga pensionio tena da arta tien hawa de ki jeng shisha hap ba jeng ten te rangkat bagi jeng sani boleh rangkat bagi jeng duai rangkat bagi jeng kle rangkat bagi dia trailang barkibor giba saudong jungi giba jengtip ya ya chapra kanang bangin lai klam ke injection ni tengok mentai mlar sura ban suang bom lele
kublai shibon te ngila poi atat shaka bakut jongane ka jingya phliu jimot jongi but kani kadai kapor ka ba nginya pet ya ka wei ka jingkali na iba Nikki Flavian dingdo iba Nikki dingdo ikli kumne yang ka jing slow jong ki babun ba covid khat kandai udai ba suthok ne ubam shisha ka perlong ki ban kernga ban ai tika ti kumno phin convince the board of team pareng kumno phin pen ko ngo ki babun kum kita ban wan fakmat ban ai tika ngai bai padari la kongo kli tengah try kalau doni ai nak liang jo iro ndrai long kloy mano ki badon nging perkhat ban nyarap ya ban jubab ya ni ga jingkali bela bu di ba Nikki dengdo Bakit sikinte. ha so dah Hoi, ko abanong kune ya kita kibrio ki bang ba kini ka Jepang kamdan. Na preng jungi kinong sharai mensem ki lingdo ki pastor ki ba julet ban tep ikibrio tep ikibrio ki badan ha preng kini ki Jepang ki system leni ki balik ban thang ikibrio ki bala klat no na ka daw jong kini ki Jepang pet ya kutu ki jinja. Nangta na preng jungi ki balalai cipo ICU nak bentar kita kibayo ikani ke Jepang kani ke Jepang COVID pilai cipo ICU pipong ni ke PPE kit ke jompi nangta hangta pinja smutu bagani ke Jepang kadan nakamdan ni kinong sharai mensin mengi kiling do kiruni yang berbon ngi julai berbon cipo hospital ban ai ya ka ban ai jing duai ban ai jing pensle baki jinan kam Sacrament haki hospital and then ngimpat jusyam ku bak ngisyam mentah tiban ong ba kani ke Jepang kamdon ngasgo bonong kani kan selam bakla kasalong ka bersyai bala bat ka bakham suti yang golong balasil da kani ke Jepang ko wan hayeng haki yeng gisam ki jongi ngamtip ya ke jinlut ke ban sakta iki yeng gisam ke ban sakta ya kitu ki badan saudong jompi ki ban sakta iki kun ki ti ki jompi tingang so bonong ya kita ki baong ba kani ke Jepang kadi ka bersyutok tingang so bonong kan selam sya ke jing mensau ke bersyai ba yala di pat iki we ki badan saudong jungi kublai na preng jongki rangba armut kidani even ong ba bobo pastor simli halor gani dingin ya chakmat Shidon ban ong tangkat ne ya kum kita ki beri ki babu ita ke jingkeli asyu ong iki pet ya ke jing yap hakeleng jong ke perthai ha Italy ha Amerika wat hari la jong bat hang ni hasti jongi ar fuengot ang mencisngi ar fuengot ha kasau ku prakata idai gibreu ki bayap namar baki kampot shim ya ketika covid pet tangi kini ki statistik ki ba penmi napo ka health department jongi ne napo ka health ministry jong ka India pet ia kitu ki met yap ki ba per halor hapo ka ganga pet ye kitu ki met yap bom don chu tang ka dieng ban thang ki ki lak ki yap te ban ong hi bom de covid mdei si shao ta covid te ka long ka e le si ni khap rip ka kamat bangem kwa ban pediang bau don kong liu Jepang kede kublai babu di hakapakut ngan ai ya pi kumashimine chimit tam khandiat bapin ai ya ki jingkan tho ki khaddo wa bangin penkut yang ni jekren tingi tip bo covid udai unong pun kumar nong sukor nong pun pra yi ngakan bat kum tar ter mo let's say kini ki jing perkhat kinang hap ban tela kat kum ki jing tela jong ki por let's say hinyos ni men swangi perkhat kum to nyau bunai men swang hinyos na men swangi perkhat kum to hendrai kat kum ki jing ya jong por ni dawa ni dei ban shim ki jing ki klip ban panangkang ki jing start te khaddo ewai ngin sedang tua na I padar majau ngin poi sei pastor Simli I ba bobo badru I sister Judith I jingkan tho I balingkot ban benkut ngako abanong kumni don ke jingai ke bascam haublai kalong ke bakongsan ha ke jingim jungi long ki badwai man la kasngi pat man la ke kelmat ha ke jingim jungi hakum ke ni ke por hakum ke ni kelmat bat shilter ke jingim ke jungi bat ke balai ke bang ngako abanong ke ni ke wei ngidan kam banyadai ladi bat ngidan kam ru banyada
ye ki badan saudong jungi kamtam ye ki ba i ki batwan ki ba syang jubat ki basa rangkat bangi hakajing im jungi ka baman lagasgi kublai shibon kublai berat pastor terlengkap mah kedai kecing kentu kebanyakan tolong ini buat baik buat nanti ya borong haj ki jengta ki bawah ni rayo na ka health department baru ini ya kam sakmat ya kata ta ka bagi im ya kecing im ka ban ya la mengi kata ka healthy lifestyle kam palat man ya ka pam ka di ko ya yang matter pat iwe jeng kentu na kam ta ki iwe di bubur kana tu nginum ya baik ya kitu ki bompat ai vaksin pat ya kitu ki bakalan bersyaru mah ngin ya keren ngin ya kentu ya kita kasur ke macam Ginai persyang ban pedi ya ki. Gina man thai. Mo kadai ka benta ka demi baro ngin persyang pat kumbagi jo. Nang ba ngin la ba ngin tur sakmat akan dikeji le ka demi. kublai sorry babobo Nakaliang juga ngasudon tangkat ni ban ong. Ladangi kuah biang ladangi kuah ban yo biang ye kecing im. Kumbang ju im shua bakanwan ke klam. Don lat da kumway like tang da ketika tang da kani ke vaccination ngila ban yo ya kecing ya da ka bapaka ya kata ka ba ngila ban play biang ki school ngila ban sha ki kon ki ketik ni le kai biang sabar ngila ban play ki yo ki hat ngin ya sharum cheneng ki lenti singken kam don chu ko no jing song ser lamda don hi ban ya kecing ya menjurlang ban ya tika let's say ngin chu imsa kumne hapdeng ke lockdown hapdeng ki di ki restriction ki bapher pat ngin chia khyum na layeng te ngakan tu ya baro ngau ba shemya kane ka vaccination na shemya kane ketika ai bangin ya yo biang ya ka jing im bangi ju im shuwa bakanwan kane ka khlam kublai shiboni pi baro kublai bo sesar muhi pada nakaliang junga nga soban ong yakani rangkat bagi jin ruwai bagi jin dia ublay nga kentukan pamro ya baro adya lade hiro bangin don kata kajing ie chisha ka bajanai yo para marjan ba kabayakir kne ba da ka basngo ba kade ka kamram jongi pan pusong tho ikiwei pan slur ikiwei pan kan pam ikiwei ba ban aimen semlem ya baro ha ki benta ba pher lada hakajing ya ai tikane hakajing em hi ga bangya tangkho halakasi hakajing em jongi namar menta bon kijing e ki bangi snow teng kom bandu jakramen rei ngim de bandu jakramen namar ublei jongi hi de ublei jong jakramen bat ublei uba e yangi palat bani ka bamangi le singi champang ban e yalade kublai but sachisin ngako abang ai kublai pi baro sangut Father Richard Majau i belong Vicar General jong ka Shillong Archdiocese i Reverend Dr. Bijis Imle i Principal Barim jong ka John Roberts Theological Seminary i Sister Judith Shadap i Director jong ka Wise Batru sachisin ya i rangba pidi nong room the General Secretary jong Seng Khasik me kublai shibon don ka jingkermen ba kane ka jingye phliu jingmot kane ka jingye kren kalawan ra ya ka jing shai but kan don ka jingkermen ba kadai kan bantai ya kari ka batai ka cek benri ka bantai ya ka jilla jongi but kublai sashi sun pat ya pi baro sangut ba ka jingkhot yangi menta nga perkhat ba kalong sha ka jing snotu klem ka jing penbor ban pendon kam ya ka jing start ban pentri kam ya ka jingkit kle bat bandon ka jing ya trilang ngako ban ai kuble ya pi wei badon lang don kat ni bala pet ya kani bat snap ya kani jing kren ya kani ka jing ya liu jingmut balawan ra dakan National Health Mission jong Sarkar Meghalaya tat ngindai kendu biang sasisian hakoi kapor kuble khiasuk Kublai atu pitet bayu knyang Jepang covid khat khandai la ban penduk jan da manga bat mapi hoi ringkat lang ngila ali banga ngan peni kumno haguno no ko por ba pijur ho ni senria
kan mau berbor bapidai bandai laga cintur daga jan rumal kat bala yale ban perkhingil dia ban kata ila ki kman ka kmut bat ila ka cintur sak bahaya lagi jongki kti daga sabon kumba arpau second AA penjengai iwe ni iwe bat dakin mau ban yeng jengai kumba nruput AA kebakong san e kadai bandeng iki mas man la kapor kawi ka surgical mas bat kawi ka mas jan nalor lada pidan kano ga jimpang kum ka jerho kishit penhiar thaitman kapor shitom ban ring men siam do kabor jingman bat kabor jingsma phone Shaki Health Center kibadan hajan jongpi lani pila ban call yau ni toll free number iwe sao iwe not namtai kino kijingirau yarau ini bangin ipi National Health Mission, Government of Meghalaya. Ni ban ngam su shat na do nen ka si ngam thlai ba ngam sa shat tang ba ngam su pheri ai Chayo. nga su telot nga sngo su kriat nga thlai nga dan kam le check up Kapan toy mele check up. Kapan toy. Sejam hi. Kani kadai kejeng kelak sun beneng. ni ban jerho da kisngi bat ka kriat nga dan kam le check up pe ya ka to ka phone udan u helpline number ba ong pi kong asam ni Onam le bakla kam bale mangamo. Ada mapi ni manu nak yeng jong pi. Kidon ka jing sitom. Kum kejerho kesit penhiar smuthaj duna ka jing ring men sem duna ki bor jing mat bat ki bor jing sma si sendan kidai man sat slung ilade bat kidai malik test no ilade no covid-19 deng artli ki mas hayeng ru at ong ikba hayeng bakin le kumju ngadon bok bangalayo jingkot nai shim kabu tes ladi bat wat jing rap kerke lada don kam haba fidan kum kanu ke jingpang ken mau ke jing sumari ladi kadai kadawai Issued in public interest by National Health Mission, Government of Meghalaya. During this period of uncertainty, we would like to say thank you to all our frontline workers who leave their homes every day so that we can stay safe in ours. We are proud of each and every one of you who go above and beyond to carry out your duties, for keeping us healthy, for keeping us safe. Because of you, we are hopeful for the future. Because of you, there is light at the end of the tunnel. We don't have enough words to express our gratitude for your sacrifices. We can only acknowledge it and say thank you. National Health Mission, Government of Meghalaya.